Peter lip kinong Christian jong Cristiano Ronaldo. Baklim pen kentup ke FIFA. Ia kadur jong Cristiano Ronaldo. Lane ki klem at nebo ia kadur jong haka ta ke poster kabaki labo shibun ki player. Kentup ia Lionel Messi bat kiwi. Andre peit kai ka baja hadin. Bat 1 pipe yang ki jingil kai sya ki jingil kai lik. Bat sya ki jingil kai champion league. Tengah dan sobai pergi perlok siakan ke channel. Lada pisngo tanat igi Khubor sport singo paban subscribe, like, but share, but hype. Tehoi perlok ke poster ke banengkong jong ke FIFA. Na ke bentak World Cup arjar arnru. Ke klempen kentup ia ke dur jong Ronaldo haka ta ke post. Lane ke klembu ia ke dur jong haka ta ke post ke badan barok ki player. Andre kane ke jingle jong ke FIFA kampen suk ia kinong Christian. Bat ia karu namar kinong Christian baro kila rush syaka comment section na kabenta ban komplain na kinong Christian babalay baka klembo ia kadur jong Ronaldo bat ka FIFA na ki official account social media jongka hadin bakaliyo pediang yeshipun ki negative comment kamban se ban delete no ia kata ka post ka ban kong jongka bat kala post ta ka waypat bat kala adro ia kadur jong Ronaldo akata ka post mai jongka te perlok ke jingkeli kalong babalai ke FIFA kat yo Cristiano Ronaldo ubalade uwe ni kirang kai ubakan sai kadang la ban Kyntait akata ka postar te perlok tangkine hingin sai kan upat ha ka we ke video bat ngin sai pe ia ki jingil kai ki ban sawan kubli shipun